Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. UMDC trong Kamahati constituency uba Charles Marngar haka arp santri ubnai nailar arajar arp way ula ai kublai kerpang eki borsen shar trong Ribhoi district but ka West Karbi Anglong district halor ka jingla ban temno ya ki jingyekan at hapadeng ki pulit trong ka sarkar Assam but ki pajba nong songsnong kabala jia haka snong per tang na ka daw ka jingsha sho trong ki laingut ki samla khasi haki pulit trong ka jilla Assam haka arp sautrik ubnai nailar arajar arp way Kumban supun ken mau hang ni bagi pajba nong song snong jong ka snong per kilami pajba ban persya ye ki bor pulit jong ka jilla Assam ki balawan thau ktem ha per bat ki bala shoru ye ki laingut ki samla khasi ha ga janme jong ka sngi ba ar halor gni ka benta na galyang jong ba Charles Marngar ula ai khubulai kerpang ye ki deputy commissioner jong ka Ribhoi district kong Rosita M Kurba ya superintendent of police ka Ribhoi district uba Nazarius Lamari u border magistrate u Raja Brahma Katranat pulit na Ribhoi bat kumjuru ye ki bor singshar jong ka West Karbi Anglong bat khamtam ye superintendent of police jong ka Hamren ki bala shimlang ye ka rai ban penne ye ka shongsuk shongsan hakasnong per hadin bala wengno ye ki bor pulit jong ka West Karbi Anglong nakani ka shnong nagalayang jonga kum u MDC memikmat nakamawati constituency Nakwa ban keren kendian bade bagi jingja kepala ja menen gesngi belajar menshimit hagas nong per dia blok 2 nengkong ngasngo ban penpau ke jing ai kublai ia ke district administration du DC jongi bala simkia haga jing pentip perki men step bat marmar hi la pentip ya superintendent of police jong Ribhoi ke jongi ADM bat kumjur border magistrate dina kali yang ke jongki bran kilawan haga tiga jaka ke bagadon ke ni ke jingja Bat kebesultanat kelong ba hadin bagi lapoi maki wan poi sau SP jong Hamren ila don ke jingya keren hang tu bat hakani ke jingya keren hang te kebesultanat kelong ba kabami kedai kebabha tam bat bawang ra ek sok san ya ai kublai kerpang ya ke police department ya ADM border magistrate kumjuk ru ya ke district administration bat nga ai kublai kerpang ru ya SP jong Hamren West Karbi Anglong Ula withdraw ya la dia la withdraw ya ka jingbu iki pulit hang tu bat kumjuk ro ban wengno ik tu giat ka balasna kini ki kendiat sngi di kena gal yang jonga sai sisen nga ai kublai ka police department kamtam bangi yu isisha ya ka jing trai ka jing borba ka jong ki menen ka sngi bat ngasngo ba kidai hok ban yo ya ka jing rok kum ka jing ai min sim ya ki balada hakani gur komi ka klanbor ka police ka jongi ka don ka jing sngan ka don ka jing yo min sim na kliang jong ki nong song snong jong kene ke dong ka than jong ibat khamtam hagi khaput border den rai khnjat akene ko por na kaleng jonga da kamen sim jong jing sokya menemen step borok si step ki pai ba nong song snong ki phone yanga ki phone ki nong elam snong ki ong bang hi haban ai ke jing kerpat sabaro ki pai ba nong song snong hapok ke jelame galia ka khubor sigi seng balang ka khubor sigi para nong elam jong ka sanhima sima bat sekiriu siman Bat kata ke kubor ke baki pak yang aban ai. Ke long ba. Namar bang idon kami ya ke songsuk songsan. Hadin beladab ban sof ban penbet ya gini kenrum keram di jing Bat ke sarkar Assam menin ke sengi. Idon ke jing kerpan. Baya mentahi sipori. Kenang bakonomi keno ke jing huri hura. Kat badang jayat ke jing penbet ya uput usam. Nakaliang jonga ngasim ya gini kebu. Bagi pat ba nusong senong kibu ke jing kerpan. Ban kerpat si ke perlok seng balang ru. Bekin semua baha, ia mentasi pori, bangi nompat ia lej, daka grup, syak tege jaka, lane sekini kitan border di jongi. Kamlong ke baha, ngadonang te, berkipat ba, ngatip ia kejeng ke jongki. Mangingin lej mentakas ngi, ngipen bangi klan bor, ngiong ngidai ban penbet yoput usam, ngi persyak ia kane, ngi persyak ia katai. Kejeng kalong ba, mangi tingi hapon painot siyang tang deki kenta. Kat berkipat ba nong song senong jongi pat dayang tu. Ngi baki mat ik jing wa sam hadin balak laj mangi ula banlek keno ke kam mono bakit ke jing ki pai ba nong snong jongi ki hapan kit ik jing mar kata ngadon geni ke jing kerpat daga buburam ngalak keren mene geni ke jing kendu bat chief minister hadin bangami na ke jing kendu bat chief minister ru ngalak don ke jing kerpat dengai kerpat biang geni ke por ya phi ki parang kinong tre jing sang balang baro
Da ka baburam ye pi nga kerpat. Na ai kublai ye ka man sim jong pi ba pi ye ka khandau ka siap uput usam. Dai nga kerpat pan. Ya man da sipori na da pi don jengmot ban lait so bahaban kontak syua ki nong elam snong. So bahaban kontak syua ka don ka senjuk ramba snong. Kenang ba kana me tengku kata ka jing temu ka jong pi kata ka jengmot jong ki nong song snong ka jing ba ki nong song snong ki bai ki kendo aga jaka ba ki don. Jana kaliang jonga sai sien pang kerpat ye ki para nong yalam ha ka sanhi masima. Kumjuru ye ki sang balang jong ngi don si bon ki sang balang ki ba ihe ye kari ba ka jat ban re. Ya ka man sim jong ka jing song khia tongin ye trelang. Na ka man da ka song sok song san jong ki pat ba nong song snong ki ba ki jongi ha ka te ke area. Ita ide ki jing kerpat rit na kaliang ka jonga blai sibon blai si hajar ngo ngai ba ka jing trelang ka jongi kanon ra i ka jing job kat badang yat kini ka jing penbai yo put usam ai bagi pat ba snong ka jongi hang te kin shong ha ka song sok ba ka song san ka blai